Ketika Mas Bakhuid itu dua ru nak bentar jeng mensim berklat no jong ilusi karwar. Simsi rai serang Mas Bakhuid nomor lai spa lai punri. Syaduan utrangin kiring kadadu. Katengpa pada kon pada mansem Bakhuid. Amen. Kajing e jong try jong yu Jesus Christ bat kajing e jong ublay lembat kajing selok jong mansem Bakhuid kinon rengkat bat pi baro. Telitelan ngai ti ala de how try habang yuan ha kane kayin khoj kayin kantang kajing u bat kumjuru habang isdang ya kane Sngi. Ngitip bang ngilong kibreu ki batulot ngilong kibreu ki baduna habon kiliang habon kirokom ban ngitip baklem u ngimla ban lai e ha kejing em gejungi den matkadau ngi shania ha gabor gejung u ngi shania ha gejing kirku bat gejing e gejung u te ha kane klemat abang yuan ban simenta ha kane kamas ke Bakhuid ai botrai un simti yengi haba mangi IT la de u I botrai un I boringi un penklanyangi haba mangi ngesania akabor kejungu berkumjuru hakane klemat abang yuan ban simenta hakane kamas ke Bakhuid berkumjur kat bang genang penkre yalade ban pediang yu hakayu kores Bakhuid to ken ngen penkhuid ngen pen subai lade da kejing sngoret hakamat kejungu da kebangi duai ya kane kejing duai penmap ban kejing penkhuid na kebenta ki pop jungi nga pla hau blei badan bor baro badepi ko hanmen ko para bangalale pop shibun e da gijing perkhat da kitchen da kikam da gijing leklet da gijing le palat junga da gijing le palat junga da gijing le palat bakrawe junga namar kata ngakarpad ya kamaria Bakhuid kabayai sa kathei soti ya kengel bad kirkhoj badepi ko hanmen ko para banduai na kebanta junga how try ublay jungi ublay badan bor baro unisne yangi madalama bigi pop jungi unyalam yangi sha ka jung embam jukot amen Striking rat go play isne yagi Striking rat go play isne Yangi pen em yangi Striking rat go play isne yangi Striking rat go play isne yagi Kristo marko Kristo ra kono penim jongi dong genia duai hakane kamas ke Bakhuid nge duai na kebenta I Everest tronyang bad kejing temu babha jong I nge duai ru na kebenta ke ying kasem jong I sinobia tronyang bad sangut kikun kikti na kebenta kejing koi kejing kia bad kejing temu babha jong ke ying kasem ke jong ki Koblei me uba Las ngeu bha ban pan roi yaki kunting jong me hasatla ka prathei bad ubala penlong yakasnam jong ki martir wan rukim Bakhuid bat ki parlok jong u sembai basai sotam jong ki pat Kristan to ai ba enda yangi da ki jingarap jong ki ban ngin
mentoi barabor naganuksa jongki dau trai jungiu jisu kresu kon jungme ubi imat basancha rengkat bat me ha gajing long kawe jong omen sem Bakhuid ublei junam la junam amen. Kajing pule beningkong, kajing pule na kashiti beningkong, jong Paulus Bakhuid, Shaki Timotheus. Koba it hakmat ublei uba ai kajing yabaro bat hakmat Jesu Christ uba hakasakhi jong hakmat Pontius Pilatus ula ai la ka jing phla badan buram. Ngaban jore phi ban sumare ka hukum klem thobria bat ka balaj na kajing Shakano hadu ki jingpen pau jong utrai jongi Jesu Christ. Badakane an sapen pau haka ya kaba biang. Da unong sumar balakar khu bat bamarway usim kisim bat utrai kitrai. Ma marway ubom juyap bat ubom jushong haka jing shai ya kaba omla ban khot. Ban God, ya ubamla pat bom cuyo ne ubamla ban yo haga burom bat ka ching sinchar junom. Amen. Kaktin ublei. Samcis bar punre no bar pras pak saupo. Pras pak saupo. Haba utrai ulap taki kendri jing pos neu haba lai ni koidi risa baro da jing men gabaja kajing yaro ya ubarota wat ki jente Shaklan bain nakabanta ukris labahakata karukom woman sim jong play ulawan shong sa happy da kaburom hallelujah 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 utrai dan rengkat bat phi Gabat Piro. Kai jing pule na ka gospel Bakhuid kat kum u Lukas. Kaburam hame kutrai. Hakata kapor haba ki pajba belin kilaya lumlang bat ki breu naman kisnong kiwan sha ujisu. Ujisu lakren da ka farsi. Unong bed ulalej ban bed yo sembai. Bat katba udang bed. Katu kane ki hab arur lenti bad
bat ula sha yukjat bat kisem kasun kilapu lut yeu bat katu katne ula hab halor mausiang bat haba udang shu kmun utur khong no namar ba umdon ya kejing singem bat katu katne ula hab hapdeng kisya te kisya kilasan lang batu bat kilasop yeu Henry katu katne uhab hak kendau kababha bat ulasan bat ulasai shispa sha endawla debong ikane ula perta utau badan kiskor ban sngap to un shashkor te haba gisenran jung u kilakali ya u kamut ayu kane ka farsi ujisu wala jubab happy la ai bantip ya gejing maya jong kahima oblay Henry nagabanta ki weipat kilong ha ka farsi kumta haba ki pej kimla ban yoi haba ki yosngeu kimla ban snoto te ka farsi kamut kumne usumbai ulong kaktin oblay kita ki bahab harut lenti kidei kito ki biosngeu te uksut ulawan bat urong no ya kaktin na gidanot jongki knang ba kinom ngej bat ban lait-iem bat kita kiba halor mausiang kidei kito kiba anda kios ngeu ya kaktin ki pediang ya ka daga jingkmen Henry kine kim don tet ki ngej tang sipor bat kapor ka jingtenjo ki keladin no badutau sembai bahab hapneng kisya kidei kitu kibayos ngeu Henry kedang yaj ha gejing em la sobno yaki da gejing kuslai kaspa bad gejing su baha jong kane gejing em badu so jongki i satya baduta pat ubahab ha kendau babha kidei kitu kiba enda kelyos ngeu yakaktin kibat skam yaga hagadanut kabahak bat kababha bat kisei da kijing yasha ka gospel jong utrai kajiro yame ku Chris kadanut kabakum kanu Pidan halade marway Pidan kadanut kabae Pidan kadanut kabajam ni kum kae kadanut ngidan halaka jong kajing em menta kasngi kane kabau trai jisu kwa yang aba yapi bangin snoto bangin pej kadanut kabakum no ngidan hakajing em kajongi Haka gospel bamanta kasngi ngiyos ngeu utra Jesu kren da kene ka farsi shapang unong bet ngiyos ngeu ba une unong bet ulaj bet ya kita ki sambai jungu ha ki saujai ki kendau ulaj bet unong bet ngitip udai ublay ki sambai ki bau bet dai ka jinget lane ka tin ka jungu but kita ki jaj kendau ki dei ki danut ki junga ki jongpi dei mata kadau habas dang ong ba kadanut ke bakum kano pidan lane ngidon ha ka jing em ka jungi nakine ki saujat ki jaj kendau ki bau jisu kren kadanut jungi yole se kalong nakine ki saujat ki jaj kendau utrai ublei junga ba jungpi uai ya ka tin ka jungu Wai ya kane ka jinget ka jungu hangi baro wala dangi long ki breu ki bakumno kumno wala dangi don ha ka jinglong ka bakumno kumno utrai uai ya kane ka tin ka jungu bat uai ya ka jinget ka jungu Henry ka shong hanga badapi ko hanmen ko para hato ni ai lat na em ya kane ka tin ka jongu blai bakan he kan san hakerkom ka bakerpang bat hakerkom ka bamau kwa utrang lane lamang ya kana tin jung ban he ban san
bat ban sei ki so ki babha nios ngau u jisu ha kana ka farshi u kranshai ka jat khandau ka banang kong ka bakum no ka jat khandau ka banang kong ka dei ka ba namar ka dei harut lanti nios ngau ka jing batai ka jing utrai dala dehi haba usambai la bet harut lanti ka dei ka khandau ka ba ab ki breu ki yaj ki ki san ki jing thong tang shipor but don na pedeng jungki namar ba ka jing jung ka khandau ki to ki sambai bala bet ki yap no but ki sem ki wan ban po ban bam ki rong no ki nios ngeu ka jat khandau ka bar ka dei ka khandau mau haba usambai wa hab halor ka khandau mau ngitep ba usambai u usan tang shipor hanrei haba ka sngi ka wan no namar ka jing terkhong jong ka to ka khandau ka jing bom so thit baha jong uto sambai ha ka khandau ki jing thong ki yap no bat ka jat khandau ka balai nios ngeu ka ba utrai u bet yakine ki sambai jong ka ktin jung u jong ka jingai ke jung ha ki khandau ba don sia kine ki sia ki im bat ki san rangkat bat ki to ki jing thong kim da ha da san hanrei ki to ki sia pat ki kop no ki bat ki to ki jing thong ki ba utrai u blei u bet ki yap no namar ka jing tap jong ki wei pan ki jing thong bat ngil kios ngau ka jat khandau ka basau ha ka ba utrai u bet ha ka khandau ka babha ka khandau ka babha ka long ka khandau ka basba ka khandau ka bajem ka badon lut kata ka bat ka jing ngem jong ka haba ke jing thong haba sambai u hab ha ka ne ka jat khandau ki jing thong ki ki san bat ki sei ki so ki babha der mata ka daw man ta ka sngi utrai kwa ya phi ban pen long ya ka danut ka chung phi ban pen long ya ka chung em ka chunga ka chung phi kum ka ne ka jat khandau ka babha ka jat khandau ka babha hakano kur kom kain ko hanmen ko para ngila ban pen long ya ka danut ka chungi hakano kur kom kain ko hanmen ko para ngila ban pen long ya ka jingmut ka chung perkhat ka chungi ya ka chung em chungi kata ka khandau sbo ka babha ka ba ke jingtung ki kinsan bad ki ba sei ki so ki ba karhai ki so ki ba shis pa sha ni ngeu na ka jing pule ko hanmen ko para lada phikwa ba ka ktin ka jong blei kan kan san pat kan sei ki so ki babha lada phikwa ba ka jingei jonga ba jong phi kan long kata ka ba wan ra jing mentoi ha ka jing em jongi bat ha ka jing em jong ki wei ha ka jing em jong ka ying ka sem ka jongi ning kong na sabe ngi dei ban pen leit por ha ka jing duai jongi namar tang ha ka jing duai jonga ba jong phi ngi la ban pen jem ya ka danot ko jongi ngi la ban pli ya ka jing snu tho jongi ya ka jing sempang jongi ya ka ktin ka jong blei lada ngi long ka jat khandau ka ban kong lada khandau ka bar lane ka daka ka jat khandau ka balai ka long kada not jonga ba jong phi ka ba ka ba terkhong bat ka bomla ban pediang ya kine ya ka ktin ka jong blai ya ka jingej ya ka jing shisha ka jong u kan nomon ra jing kala ha ka jing em ka jongi dei ma ta ka daw lada phikwa ba ka da not ka jong phi lada phikwa ba ka jing mut ka jing perkhat ka jong phi ka jing sempang ka jong phi ka jing em jong phi kan long ka ba jem ngi dei ban pan leit por ha ka jing duai jongi tang ha ka jing duai ngi la bas nu thu ya ka mon ka jong blei ban ngi la ban pediang ya ka mon ka jong blei ha ka jing em ka jongi ka ba ar ha ka nek ban ta ka ba ar ngakwa banai lai tli ki bang ngi dei ban le ban pan jeliu la ne ban pan sbo ya ka danot ka jonga ka jong phi khnang ba ka ktin ka jong blei kan kan san ning kong na shabe puli ya ka ktin ka jong blei puli ya ka ktin ka jong blei man ka sngi man ka por kampat biang yang iban puli tang ya ktin ka jong blei han rei ngi dei ru ban pusan ya ka ka ba ngi puli ngi pusan ya ka ktin ka jong blei ban ngi pediang ken ya ka ka ba u blei ukren hanga ba de pi leng ba ka ktin ka jong u kabaning kong kadai kata kabar
habangila da pule ya ka habangila da puson ya ka habangila penyang ya ka kajing em gajungi ni dai ban em ya ka to kaktin ka ba utrai ukren hanga ba da pi ni dai ban em ya kajing em jungi kat kum ka to kajing kren jong kaktin ka ba ngila puli ka ba ngila puson ka ba ngila penyang ha kajing em ni dai ban em ya ka ha kajing em jungi man kasngi ka balai ni dai ban ai ya kana kaktin ka ba ngila em ha ki we pat kine ki dai kita ki sembo lane kata kasbo ka ba penjam ya ka danut ka junga ka jungpi ki ba pensai so ya ka kaktin ka jong ublai ka ba pensai so ya ka jingej ka ba ublai ula ai hanga ba de pi den matak daw ko han men ko para ha kana kasngi token ngin puson ya kine ki kentin ki ba utrai ukren ya kini kinten ki ba utrai upasiau hanga ba de pi lengba ka jingtho ba khoj ke jung u en yoro yau Jesus Christ Chinam la chinam amen. dengan yang apply la ka jong ka jingej nga ngej Hau blei kwa badan bor baro unong tau ya kaneng Kendo, Lord Jesus Christ, kun mamarway jungu, utrai jungi, ya balapon daman sembukod, ya balakhan akamaria tesati, ya la shala bain, hapo pintius pilatus, la sanar pnai u, la ya balatab u, la ya skibia, hakasni kebalan, bipat na kibiyam. ula kiu shabneng, usong shakaman blay, pa badan bor baro, nang ta uan pat ban bishar kibe kibayab, ngangai hau man sembukod, hakabalang Catholic bukhoj, hakajing salok kerukhoj, hakajing map ekipop, hakajing lipat kado, but hakajing embom chukut. Amen. Lai spa nya pundri. She met but she meant sin. Oh Jesus Christ who tried. Ira mekupa rajina yukawan. Ilong ukau Chris. They bantul yata korjing tenju. Toduai ko hanmen ko para bagajiknya jeng abajung pi kan lomba priang pun nak mat drive blay jengi Try playing jing knya nak ti jong pi. nak bentar ke jiro kot berom bat kateng ke jengu kai jeng mentoi ni berbalang bakhu jengu baro ko wei to pech sebon ko blay badan bor baro ya ke jeng trua jong ki pa jong me bada ke jeng sa jong ki martir bala kerku to ai ba yang hi en pan kala sha ke jeng knya ba priang hun hakmat jong me na ke benta ke jing pen em jong ke prathai barok away dau Chris utrai jongi amen utrai don rangkat bat pi Rangkat bat pi. to kentiu yala ki danot Kintil ki shout. tong nang utrai blay jongi Kai song hok bat kate. da sha ka long basong hok bat ka badai ka dai ti jongi bat ka jing pen em yangi Haman lakapor bat ka jaka banai ngu yame ko kan rat ko pa bukhoj ko blai badan bor bat bom jukut namar la ainam yame ha baro kirukhoj jong me bat ke jing sha shutom jong ki kalapan pau ya ke jing pan la ka bor jong me ha ke jing isnei jong me ai jing shirham ya ke jing nge jong ki me ai jing klan ya ke jing ye sha jong ki bat me ai jing job ya ke jing ye le jong ki leng bao trai jungi u Jesus Christ na margata baro gijintau ki ba habneng bat ki ba khandeu
kirwai ke jingwai batamai ha ke jingero yame ban mangi rengkat bat baro ki kenhon jong ki angel ngi pertajam ban ngi penbena klem sange Bakhuid, Bakhuid, you try, Bakhuid, you black it bad, bang bad take it up, da kaburam chong me. Why you sana shachong, why you sana klem good, why you sana you black. Yaro Yutabawan Haka Kurteng Utrai Leng Baputek Idam Dakaburam Jongme Wayosana Shatrong Wayosana Klem Good Wayosana Dasha malong bukot ko try ka tamay jong ka jing kuit baro. Damar ka ta ngi kerpat yame to pan kuit pan kantang ya kine ka jing truwa jongi. Dag bapa yoman sim jong me kum kam jer halor jongki. Bakin kalalong yangi kamed bat kasnam jong utray jongi u Jesu Christ. Hakapor baladino ya u badala kamon snubha ula priang ya ka jing sha shutom ula shim yokpu bad kebaingu yame ula kedia ya u badul ai hala kesenran u ong to shim batobam na kane pibaro namar kane kalong kamet jonga ya keba NIT na kebanta jongpi ha kejukur kam hendala layabam ula shim yaku kuri bat kebaingu biang yame ula ai hala kesenran u ong to shim batodi na kane pibaro namar kane kalong ku kuri jong kasnam jonga jong ka jutang batmai bat bom jukut ya keba en penmi na kebanta jongpi bat na kebanta kibabun na kebanta ka jingmap yakipop tole yakane ban kan mau yanga ka jingmaya jong ka jinge Katasin bangi banyu ne upu bangi di nakane kakuri gipen praya jing yap jong mi kotrai tada du menwa namar kata ngi bapen menta ya kajing ya pat kajing mi pat jungu ngi terwa hame ko try yokpo jong kajing em bad ya ko khuri jong kajing pen em ngi dai ngoi dam namar malanyew yangi babet ban yeng hakmat jung me bad ban shakri ya me dak bas ngret ngi kerpat ya me bangi ki bayo banta hakamat bad kasnam ukres ngi long ki ba lapanietli ka wei dauman sim bakhoj token mau ko try ya kabalang jong me kabla priang satla kaprate bato penjana ya ka ha gajing e rengkat badulio ukpa bakhoj jungi ubulbert ubishop jungi bad baro ki lingdo token mau lemru ya ki hanmen ki para shenrang bad kentei ki balayotya dak bakerman ya gajing mi pat bad ya baro ki balakladno ha gajing isne jong me to priang ya ki sha gajing shai ka khmat jong me to isne yang ibaro ngi kerpat ya me barengkat bad kamariate soti bakhoj ka kmi jong ublei ujesa bakhoj ukorem jongka ki apostol bakhoj bad baro kru khoj
ki balapen sngo bahaya me pateng la pateng ngilong ki babet banyo bantalem ha ka jing embom jukut bat begini ro bat pendon borom ye me daw kun jung me u Jesu Christ dau lembadu badhau kan long hame ubleu pa badan bor ha ka jing long ka we jong men sim Bakhuid baro ka borom bat ka jing ro junam la junam amen kumbelah hukum yang ngi daw nong penem bat kumbelah hikai ngi deketin blai ngi nod banong kok pa jungi ba habneng kelong Bakhuid akarteng jongme kanwan kahima jongme kalong kamon jongme ha ka kendeu kumba beneng ta yingi mata ka jingbang jungi ka ba hala ka sngi batama bingi kerangkang jungi kumbang ro ki ma bi ka bala sneu yangi badwadi alam yingi sha ka jing pensoi henry de penlai yangi na ka ba sneu to penlai yangi ngi karpat ko try na ka jing sneu baro ha ka jing spon jongme to ai jing suk jing sanya ki sngi jungi khnang ba da ka jing rap ka jing isnei jome ngin lai barabor na ka pop bangin yo jing da na ka jing janjar baro kat ba ngi dengap khmelanti ya ka jing kerman Bakhuid bat ka jing wan pat jong nong penem jungi u Jesu Christ Namar ke jome kalong kaima ke jome ke por bakaburam junam la junam ko try Jesu Christ me belong ha ki apostol jong me ka jing suk ngai api ka jing suk jonga ngai api wat pet ya ki pop jongi henry ya ka jingai jong kabalang jongi jong me bat ha ka jing sbon jong me to a ya ka jing suk bat ka jing atali ka wei kat kum kamon jong me ma me ubi mat basan char junam la junam amen ka jing suk ko try ka dan barabor rain card bat pi Rengka bat piru tong ini try ya ka dak ka jing suk iwei ha iwei pat ka jing suk bat pi jing suk bat pi Ko kun lang dra jam le me pagi daki pa ka prote tus yo se ne yagi ko kun lang dra jam le me pagi daki pa ka prote hakme ukun long brod jong blai hakme bakid no yakipop jong ka prathei suk yangi bla shakhat sha kane ge jing khawai jong ukun long brod ko kan rat ngam sum hok naman rong po ka ying ge junga han reis ong tang de tin kamen sem junga kan sakhia i kamer bat kasna mu kris kan ri bat ni lamingi sha ka jing em bom chukut amen
nhau Trình im mê ai Nam cho na Bạt ngai ngam lai putra Kenda Bahabaneng to I begin by Malai Hani, how con Jume, Jesus Christ, or men Jungi, but Cataliding, John the Jungi Kan Kalang Hagidano Jungi, Dauman Sim Bakhuid, Kan Kasubyang Hani, Yakajinkraman Balakarku, Nagbanta Kajunwan Kahima Jume, I begin Jume, Kampankaladu Ringi, Shakanung Lord Lanka Bamju Shong Tat, Banbed Kasambai Junga Gospel. I begitu disembai kepen keladur nasyapok Yaka jaj benreu badi kepertai mariang barok away Aga jingkmil enti bati kena Yaka beneng batamai Bati kepertai batamai Haba anda da kibo jung pemang laweng nok Kaburom jung mei kan shan jundam I bagi jung jubili Kan kersubiang hangi Ki program jung jingkermen Yaka jung anglut Yaka tia jung pensel habeneng I berkata ke juga jengai kan pensapriang ke jingkeman pada jing sup nong suspa jing setelah ke pertai samai ko belai jungi bala kerku jinam kan long ke beram ber ke jingya ro jinam amen ko pa jungi ba habeneng kalong ke bekot ya kerteng jungme kan wan kai ma jungme kalong ke mon jungme ag kendeu kumba beneng kai ni maca ke jingbam jungi ke bahala ke sngi Atama bingi kerangkang jungi kumbang gerogi mabi ke bless new yangi adwat yalam yangi syaga jing penshoy handrai depan lai yangi na ke bas new amen kublai komaria kabadab dagi chengaye utrai dan bat pa bala kerku ya pa na pedeng ke kentai bala kerku yo so po chong pau jisu komaria bakhuid yo kemi jong blai taduai na ke banta jungi kenong pop all ke jingi amen Kaburam hauk pa badau kon badau mensem bakhuid kumba kalalong kaba menengkong kumju menta bad barabo junom la junom amen tong in yaduai habalapsa da kajin bam jong ki baslur ha kane kasngi buram ki martir bala kerku ngikar padred yame ko try ba da ke basno Scam how Chris ngin la ban trei hapo ke balang na ke benta ke jing penem
jong baro kibreu dau kres utrai jongi Amen. utrai don rain card bat pi Thank God, but Peter. blai badon bor baro unkur ku ya pi ukpa badukun badaman sem Bakhuid amen Amen. tolai suk id basakrio try daga jingya id jong pi mar kaliang Isang yaw blay. Lais paat po ah. Nganyay budya me